Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President kakhnam ubak Thomas Pasa ulabu jengkeli da kabaong hatu ki MLA khasi ki badon hapo jong ka MDA ka baningkong KMUE baka roster system ka kta e ka jat ben rio yakini ki kentien ubak Thomas ulakran bikilat pathai khubor ha ka janmi jong ka khatlai trek uyayong ar hajar ar pulai halor ka roster system ubak Thomas ulaong balada ki MLA khasi ki bapenya solang baka sarkar ka bamenta kata ka sarkar MDA ka baar ki matla bat kelut kamut bakim don hok bandong kinong mi khamat jong karilum khasi bat jantia Pi yakani ka roster system manong pi na do ka MDA1 lawan ra ke MDA1 haka jingelam jong NPP haka jingelam jong u muntirang ba kondat ke sangma ka jingkali ka mami menta to kondat ke sangma to kwa ban mentoi ki para do prasnam jong u ki pai ba regulum gorong kata ka basai kiri para makite ka jingkali ka mami ya ki jongi kan ki khasi ki badan hatu ki cabinet MDA1 hatu ki myo isi kan ka khata adu kan ni ki khasi ki badan ha NPP ro ni kan kita ki gui ki political party ki ba don lang haka MDA1 hatu maki ki myo isi kan ni ka jingma ka mawan bat menta ngatarai ka ju kan jingkali kan nya cikini ki MLA khasi ki jongi ki badan haka NPP ki badan haka cabinet jong u mentirang ba kono kesang ma ban kiba dei kita ki coalition partners jong kan deka sarkar pemerintah ada kini ki matla te ki don ka jikit kli nomor ba kat kani ko umsa ko lawan ki ko samla ki jongi bat lada kidang matla kidang kelun te ngam tharai kilong ki don ni ko hok ba ki dong kita ki di nong mi khamat jong karilum khasi jentia kata kiri daga basai pi ka latest judgment jo high court badak shbi ai kali kindia tayo katu ka judgment ko akan sekda ba ka high court ka kwa tang ba ka batha ya ka state government bakan wan raya ka roster system ban pentri kam pada nadu lano kadai ka bor jong ka government pada kam di ka high court ka klembong shu ka klemai ka direction ba pentri kam nadu khat ngas pa ni puar kong ka shong haka state government ka jongi na kaleng ka jongi pada ya ka state government ya ko ban pensai kumne ki don kini ki pi ha fikir ni ka resolution policy kam kan long ba bakla lagi pe thik tang ka khandas pa ni puar nomor ki don kini notification ki ba la ni la bonteli khatnai spa ni puar de wai aru prater umai me khatnai spa ni pusaru lami nang ta pada hau khatnai spa prapoi udam khatnai spa ni khonai ru gidan khatnai spa ni khonriu gidan ba khatnai spa ni khulai ru kodan ki bun ba kini ki notification ki bala penni lembaga personal department ban ka MD government ka riben sutu lembaga kini ki notification baro kawai ga asai kedar ba ya ka kota jonggaro kilailat ban carry forward license kabikyong 3 recruitment years ya ka kota jong garo uba klem la ban awil ne ban pendengkam na ko 10% lai la du yo garo ban le kata ka special recruitment bat re hadin kata kini ki kota jong garo kila lab snop kila dul kila yap no te ban pentrekam ni roster ma pen im yang pade yakini ki bala penyam da kan notification jong government ni karang bi kami hap syuhi nata kadau kumingla kerana du sedang karosta kariban yai nang ni syahmat kam nei ban phaidin kanang ba kanlong kamlong e bangi iben yano nomar kumba kalau mentai itu saya kira ba kacung pentrekam ya karosta sistem sispa na sispa kala kata ba ya kejak ndu kasi jentia kijongi de kani ka syong ha kajing stan jong ka sarkar ka pemerintah ban kiwi ki political party badon lang bat ni iya kene ngaman hak ngatai ki baro ikla kan lu daru ki NGO ru ki political party ikla kan lu dikene kila pun sok ya kene roster system ban ni dan ka jingai ban kani kadai ban pun sok thu ya u menteri nang ba jong jala ka jongi bat ya ka cabinet jong ka sarkar ka jongi